Haga jingle kai 40-20 happening ke India Persia ke England. Haba pai shakana ke jingle kai ke England kala job e katos bat kala jet ban bol nengkong. Haga palitit jongka India kirang tit jongka kilala banile kai bha. Haga bagi lala ban kamai hadu shispa proper run bat hap khandai weekend naki arpeu overs bat ka target nang banta ka England kalong shispa proper runs naki shispa arpeu balls. Haga palitit jongka England kirang tit jongka kila persyang ban be ya ka thong balabu da kirang tit jongka ri India Henry gi klem la ban penkot haga bagi lala ban kamai tang shispa nriu runs bat hap barok gi weekend naki khat khandai point sau over. Haga bagi India kala khor ka nam job da khat san runs baling bagan gi jing job ka India kala yo ban ra lupa ya ka series haga bagi tam da lai la ka way nagi santali gi jing kai T20. Haga jing kai ICC Under 19 Women T20 World Cup semi final happening ka India Persia ke England. Haga nagi jing kai semi final gi theyele kai ka ri India kila khor ga nam job hadin bagilala ban Liem suk ya gi theyele kai cricket kari England da khandai weekend baleng bagan ga jing job ka India kala yo ban Rung shaka final bat kane khun final Persia ka South Africa. Haga jing kai Indian Super League happening ka Mumbai City Persia ka East Bengal. Haba pai shakne ka jing kai baro artali gi ken hun ki khai klem la ban khijar nadu bas dang ka jing kai hadu bokod chong ka jing kai wala gila Persia ka tok ne ban yo ban khijar Henry gi klem la ban pen urlong. Haga jing kai Saudi Pro League happening ka Al Hilal Persia ka Al Aqdot. Haga jing kai ka Al Hilal kala khor ga nam job hadin bagalala ban Liem suk ya ka Al Aqdot da Saulanon. Haga jing kai La Liga happening ka Leganes Persia ka Rayo Vallecano. Haba pai shakne ka jing kai ka Rayo Vallecano kala khor ga nam job hadin bagalala ban Liem ya ka Leganes da Shigolanon. Baria ka Shigol kala yo ban tap haga minit ka banyo pra. Haga jing kai Serie A prenga Parma Persia ka Lecce. Haga jing kai ka Lecce kala khor ka nam job hadin bagalala ban Liem ya ka Parma da Laila ka way.